Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kejingduk kabalaban ye ka yeng ka sem jong ka kong arti bon nong kendri badu ba yok borlang nong rum kiba shong basa has nong tenroj mau kunrau constituency East Khasi Hills kala penlong yaki ban hap thia lang hakajo ka kamra shetja bat baro hanyongut ki khod kumta uba kansing lensiang ukurtong kaseng NPP na mau kunrau constituency ulami syakman ban penchna ying dobilat hado lai kamra ye gani ka long ying ka bakin thup ye ka kamra shongkai kamra thia bat kamra shen haga khalai teri ko banai kala lengkot arajar arphulai uba kansing ulayo ban IT no ye gani ka ying ka ba ulade ban penchna sha gani ka long ying bakin yo ban sa shirta haga jingim jongki namar baka yeng ka basuker batap de kitin ka badan tang si kamera ka long ka bamsinga nya ki ban syong bansa hado khandai ngut namar ki bon kitin ki balapai hagani ka sngi uba kansing haba ula IT ye gani ka yeng la sakhilang ru de ki nong song snong ka snong thnroj ki nong kit kam ka seng NPP maukan ro block kani ka yeng kamut pi ka por slam to kamut kusibuk kani ka pe filem ni Kanai yatak pa tapi mu shi thia betang si kamlan ni thi betang này ar khôn một tin to lo khai ma si dan ka nong khôn to người ta lại nhiều nyo mu thia be ne bam ba jo set ba jo akan nos nem gani pila sang ni acan rau senyam nos nem kini ki yang baduk iki ai wai men swafi mi ok tao xuan này phải làm sẵn Muswat na tiada dah tong syarat dia. ah Seknang dia senang dia. Bayang mana to to favorite dia tu. Dia penting ko. Kimia ai na. Enggak era kanya na. Tasuan sendul. tao xuan sẵn đâu Tasuan sendul tu. ta pe cheni kong kini ka yeng pe kini ka yeng pi kan mau em ba ai tin mang tengah ai tin ti pi klem sna tem de ti keding bom sna jong pi ka de pi ong bam don pisa ban thi kini kin tang sna ban ke ban den de te apa sini na kalian cuma ti kini ka yeng to kini kila shop katas na tengah tharai pi mudur ba ka de yeng go pin yo kum ka den de ngadu ye pingam itu ko yu ja yu re hapor lockdown ngasuya cheni ngasu I kum kili gelong yen kidon hang ne sinong thnroi tena kalian jonga pet ngala pensna ye kete ge yeng ga batmai katum de ge yeng jonga nga supan ai phi kum ka kit bok ge nga pensna e ye to nde bangala mangan ring super sang kiba kum kini gelong yeng ma kiba ma kecil tangan yang ha kini ga long ga kini phim de basan kini la ai es nan chepi pila shang bat ki khon ki ti bat phinia koi phinia khia di dan bok phinia bit phinia biang sa shong na phi ka ke yeng ma dan bak ben kita sedang hai dah ai sin ei ki khon Para ha. ha Para ha. Kerja kumno kong artiban jaj. dah kembali Nyungut senai siang ni mah. Nyungut. nyong ngot phi thia ni kan ta dah ngot hai dai ngot kan dai ngot si ka pa mi pa Kepai nau dek pa. Oh dek. Sebelah mah. Này bây giờ benar kan senang. Mentah lagi yang thamai pisau kumah. So keman. Ayo sim kau banyak tol ada ingsu dah banyak dan dia yang sama benar. So pi aku beli anu mentah. boleh bado Bodoh kan sih. tikane ka polisi jo ngakong kalong kanuksa ye phi kanuksa ka jing trikam jo nga ba ke MLS kim ndei ban susam tangatin dei ban prisna ying ye ki baduk ki bom don pisa watang bantin untang snap kata ga dei ga mission ga jong tikane ha banga iPad nga kerpat ye ki paj ba jong ka mo ko do ka susi hoy ki babun ki baduk kim dei bandon ka bensim bisni babale balapan sina ye gani
Kam dai bendon kum kata. Kane gede tang kanuksa kabarung ha ka jingim bat ka jingmut ci perkhat juga. Kalong balado blai ujiet nga kapan phalang ro. Baju ki skim na ka batak ML skim. Ngan pen urlong ya tadi ka jingpo ka juga. Ito blai ka jing suk undon kan kong ai kane ka yeng dak khap yu ne ro. Kum kadak upin syong suk syong sai. Kini ki khon khandai ngut ki don pa bat kami nyungut ki khon long khandai ngut si yeng pin syong ka to kam dek masuk. Manta pin sim ni kene ka yeng ngai ai sendon sipi ba pin syong ba pin suk pin sai bat blai undon kan ha ki singi bat ki bor ki bangsa. Nga inaugurate ya kene ka yeng na du mentang si ba pin long try no ini. Đây là tập sinh mơ. Không được là gì hết, tập sinh mơ. Mơ chả gì.